Ba cipai nga ong yeme ba me keno ye ke sarkar. Me bisni bihun ba nga yoro ye ke sarkar. Lada me de utau briu bestat balai memle da mame ye ka ka kam ka ba ke sarkar kam la ban le. Balai mem cuba ye kata. Nga ong yeme me kum usipai ka ka ba melele na ka benta gari bat ka jai pendriu jong. Balai mem cuba ye kata. Balai me jubab ye ka basniu ye ka ba bahapat me klam jubab. Nga kem ong yemi ba men wan la putrun haying jonga. Nga ong yemi la da me kwa ban tip nga dang don snyu ngam don snyu shu hakli jonga. Me la ban wan haying jonga. Handai me pat me jubab de kongpong. Nga ong yemi ngam tharai ba men dei usnyang u ban pen i se ka parthai ye ka jinglong hijra jong me. Handai me pat me ong iba mon lang ipa ye nga bangan mon lao putrun haying jong i. Singa ba ban pe ba ka tu video khnang ba men singa thu ba. Om le ye kata lada me kwa ban wan lao patrun hiyeng jonga ngap diang sio bahaya me ngan pengkret lupa me kata ko pnyang ka ba me kwa ka petrol bat ka diesel lada me wan ngan ai bai full tank tang ba me dei ban yitu kan no trip men wan ho bunai ayu men wan khnang ba ngan pengkret lupa bat ki media namar kani ka ba kren manga ban me ka parthai bro kala i kala sakhi te saka ka ba ngin ye kren hakasni ba me wan ka parthai ka dei ban yi na kata kadau hakapor ba melayu patun chome ngin record ik video hakapor ba ngalayu tu pia chonga ki media kin record ik video khnang ba ka parthai kan tip ka chongno ka badai ka chongno ka bomdei kane ki video kan dei ka video ka ba khadu chonga bangan jubab yame nadu menta kasni lada mekren kat ba mekren na ka benta chonga nganom jubab shu yame ngakan de kumwei me jubab de kumwei kane krukom jubab chome kapani ba ki bai ba hi ki ba pe ki video chongi kan yalam ye ki sakabat sniu namar balai ngaburom ya ke media platform balai nga ong ba ngaburom ya ke media platform namar nadu ki khna ki samla ki rangba ki temen ki pe ki video chongi tengam kwa ba kin yi ye ke basniu ngakwa ba ka ka ba ngakren kan dei ke nuksa na ka benta ke jimba chongilang baro une uba cipai uong uburom yenga lada me burom yenga ngaru ngan burom yeme namar ngala debong nga i pat na burom iki cipai gari jongi nga nganam kmi lenti ba ka ba mekren ki kentin ki ba mi neme kendei kenuksa pat ke jingsneng ya gari pat ke cai briu jongi na ka benta ki kam ki babha lada me bud ya ka army moral code ka baong loyal self-respect, honor, and doing what is right legally and morally. Handrai me kambut ye kata, lada me bud ye kata, ngam tharai bangan hap an jubab ye me. Ucipai, lada mele ka lada me kran ka ka babha, nak benta kari berkecai penriu chongi, ngan burom barnan yero ye me. Ngam kwa ban penpainya, ngam kwa ban jubab, da kabaya penpainya hakabaya dei bat ki parti ki bangi Krishan me ong yenga ba me dei unong Krishan jong BJP tela da me shem ba kata ka parti jong me kabiang te me haban yero tela da me shem ba kata ka parti jong me kambiang te me haban keno tengaru keju nga Krishan ni ka parti VPP lada pemeu ngala de Krishan tambang shem ba kani ka parti kambiang ne kata ka daw nga haban keno nga haban kren yi ka jing sha kat kum ka jing shem bat ka jing yi jonga kadon ke video jonga kebanga keren de kebanga ong ba kat nang mi kisni kene ke parti VPP kanang hiar rai baro kitu kisan spa andremu ki komen singa ba ngade ubobi ba ngade ubogren bi ba kahiar tang na benta jonga omele ngan ong yifi nga ngam jukren klem de tibi kejing shisha ngam jukren klem de yi kejing shisha mensua akan no ke meeting jong ke VPP ya kamera hakapor ba ki belong meeting ke kamera to barabor ke yai bi chupai ba ban pen i ye ke jing pun pai chongki hanrai menta pa de haba ki belong meeting ke VPP kim ju no chu ban pen i pai ba namar balai ki pai ba ki nam ban snap chu ye meeting jong ke VPP ki pai ba ki lanya ye ke parti ki pai ba ki lanya ban snap ye ke jing keno tho ye ke sarkar ba di cek beriu chungi ngan pen i pi ye ke meeting jong ke NPP pe kene tedu
kemiting jong ke NPP kebalong mentah kasih hamau Korea. Kemiting jong ka NPP keba ladep penlong mau perwat keturu ngaladep upload di video. Pili kemiting keba penlong ka NPP kenci harambrai keturu ngaladep ni ikejingwan jong pai ba. Ngakem kejinggi i changa ngamju kren. Ngakren kat kum bangayo cintip kat kum bangalai. Te yapi kisan spa andrungut pila an comments kat ba pinon. Tamba upai ba ubabun balang. Uta upai ba nang tavut ubadan kat saulak tamngut. Uta unsepishari. Ka ei kabadai, ka ei kabamdai. Kidam kiba keno kentho ya kane ke sarkar. Kendrai kane ke sarkar kamju snap. Katrai la kakam. Kino kikam kiba sateng. Kiba ki sarkar ha kapor mansua kimla banle. Ha kane ke sarkar ka pemerintah kaba layalam kemat ke NPP. Wala da kadang yo dan pratli kisnem ban sunchar ngai iba. Kikam kiba sateng ki por mansua ha kane ke sarkar kala pendablu boro. Kane ke sarkar inyo nai. Ni dei pan singo sorong ban burom ye kane ke sarkar. Ki paiba ki balanang lasta mentah pinamla asu ban penbe. Dalai leru pinamla asu ban penbe ki. Namar ki lai ya ki kamba bah jongkane ke sarkar NPP. Te nagata kada ki paiba ki lesu thu ba kane ke sarkar kinam yo dalai leru. Ki bomba ki perlok jonga ki ba komen si ki video jonga de ka ba ong kren na ka benta udeu yong bat kren na ka benta ki border area. Ngan ong ni pi de ka basai. Hata next video jonga ngan kren na ka benta udeu yong bat na ka benta ki borders